To. Te na ka film te ba ngan ong ba ngan ïathuh ka long kumno ruh nga kwah. Te nga kwah ba nga kyrpad ïa ki paidbah baroh khoit kiba peit ïa kane ka video ba kin wan ban sakhi ïa ki jong ki khmat. Bad kane ka film ruh ngan shu ai khyndiat mo. Shukor kaba mut ka don kaei kaei ruh kaba lah ban dei paralok, lah ban dei ki hynmen, ne lah ban dei ki para, ne ki paralok ki parajor mo. Kata hi. Ngam lah ruh ba ngan ïathuh kaei kaba jia ha ka film. Nga kwah ba phin wan hi ban sakhi la ki jong ki khmat. Te tang kata hi nga kyrpad ïa phi ba phin wan peit mo. Nga wan ma nga jylla bad don ki paralok kiba ngi ïa wan lang. Nomsning hoi. Katkum ka jingïohi ka jong nga te nga ïohi u Jylliew kumba long noh nga isynei mo haba nga peit ïa u. U la mad ïa kata ka suffer mo ba u la don ha jail kumba la 5 snem ïa. Te ita tek da 5 snem mo. Ngam lah ban thikna katno lehse. Te lyngba u Sam pat long ba u kwah ban tip ka jingshisha. Te ka jingïadei jong u Sam bad u Jylliew pat. Te to tang ita i pat kane nga kwah ban ïathuh than sa wan sakhi la jong i khmat mo. Phi dei ba ka talang la ka video ba ka short film ba Jylliew. Hooid, nga dei uwei na ki member jong ka group ki Jylliew Rotir. Bad ha ka group jong ki Jylliew Rotir ïa nga ki ju khot da i Bah Lorni. Oh, Bah Lorni. Bah Lorni. Ïathuh ïa nga khyndiat balei ki khot Bah Lorni. Ka daw jong kata ba ki ong ban ong Bah Lorni te ka dei ka jingïashong shim bynta lang ha ka group mo. Lehse ngam dei ruh briew Bah Lorni. Hynrei tang ka dei tang noh kum ban. Hai. Nga dei noh. Group ïa te ngi don kumba hynñiew ngut ki member baroh. Main te la u nongïalam mo jong ka group dei u Jylliew. Hai. Ïathuh lem ïa ngi. Kato ka jingrwai, ka short film ba khadduh. Ka short film ba khadduh lehse ngam don bynta re namar ba ïa tyngkhuh kham, ïa tyngkhuh ki kam ki jam mo. Kaba nga ak khadduh te ka dei beit tang katu kaba ngi kren da maram. Hooid. Ka dei kaba ngi ong bad Jylliew hi. Ka dei ba ngi ak shipara. Nga ruh long noh kum nga u Jylliew da long kum shipara hi. Ïa kren ktien maram he he ïa ong de. Ka long noh kum kumta. Oh, nga ong beit anau anau ar Jylliew. Te ita ita hi nga la kynmaw mo hynrei nga peit ïa ki video ki la bun palat ki video. Te ban ong ban kynmaw khyndiat khyndiat ngam lah re. Namar ki la bun palat. Last ni itu video kini. Oh, ha, ha. Katu ka dei kawei na ki music video kaba nga long main ha khmat hi. Kawei ruh ka dei ka shim bynta lang kum ban long ban ak funny mo. Nga te long noh kumba nga tbeh tu kynthei. Tang tai. Balei ki kynthei tu kynthei tu kynthei lo. Ye. Namar ba ka dang shu wan pule nabar sa kawei ruh ba u Jylliew hi long ba u nongpyni lynti mo kata ka kynthei. Te ngi ïa bit lang kan. Ïa knieh ïa kawei pat kan. Ka jang tu pyrthei ba shynrang knieh kynthei. Kan ong kumta te. Lehse ka la ban don hi ai, tang ba kam juk. Ki bok ba kin dang leh bha ïa ki comedy. Ta, ta. Hai, ta, ta. Ka kyrteng jong nga ka dei Banjelister Lyngkhoi. Hai. Ya. Ha? Hai, ta, khublei shibun. Te nga kitbok ruh ïa kane ka film Shukor ba kan nang ki briew kiba wan peit mo kin ai jingkyrshan lem na ka bynta kane ka film. Te tang kata hi, sa wan sakhi da ki jong ki khmat.